Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist, uwei na ki 12 ngut ki apostol jong u Jisu, u Ïoannis uba ngi tip, uba kham samla bad uba kham rit, ka rta na pdeng jong ki 12 ngut ki apostol jong u Jisu. Ïa u la khot u apostol jong ka jingïeit. Bad ngi tip ka jingim jong u, dei ma u uba im tymmen na pdeng ki 12 ngut ki apostol, bad uba ïap suk ha ka jinglong tymmen ka jong u. Baroh ki apostol ki ïap ka jingïap martir, ngi tip lait noh u Judas, bad une u apostol uba ngi ong apostol jong ka jingïeit, u Ïoannis, u ïap ha ka jingïap tymmen. Katkum ka history ba ka Balang ka ïathuh ïa nga bad ïa phi, une u apostol ha ka jinglong tymmen jong u, u sah ryngkat bad ka Balang ha Ephesus. Ha ka Balang Ephesus. Ha ka jinglong tymmen jong u, um lah shuh ban kren, ki nongïalam jong kane ka Balang shnong, kumba ngi ong, ka Balang Ephesus, man ka sngi U Trai ki ïalam ïa u ha ka ïingmane, kum kane ka ïingmane jong ngi. Ki ïalam ïa u, u kwah ban kren ha ki khun ki jong u. Ki ailad ïa u ban kren, u kren tang kine ki ktien man ka sngi U Trai ha khmat ki paid babun balang jong ka Balang Ephesus. U ong kine ki kyntien ha khmat jong ki man ka sngi U Trai. Um ju kren ei ei shuh ha ka jinglong tymmen jong u, hynrei u kren tang kine ki ktien. Ko khun jong nga, to ïa ïeit markylliang. Ko khun jong nga, to ïa ïeit markylliang. Ko khun jong nga, to ïa ïeit markylliang. Kine ki dei ki kyntien kiba une u apostol jong ka jingïeit u kren ha ki khun jong u, ha ki khun jong ka Balang, man ka sngi U Trai haba u wan ha khmat jong ki. Hooid shisha ko hynmen ko para, kane ka dei ka jingkhot ka jong u Jisu, kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei, ba ngin ïa ïeit markylliang. Dei namar kata ka daw mynta ka sngi, kumba ngi ïohsngew na ka gospel, kaba kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki la wan ha khmat u Jisu, uwei na pdeng kine ki Pharisi u la kylli ïa kane ka jingkylli. Kumba ngi tip u dei u stad aiñ. Kumba ngi ong mynta u dei u lawyer. U buh ha khmat u Jisu ïa kane ka jingkylli. Bad haba u buh ïa kane ka jingkylli ha khmat u Jisu, ym dei ba u kwah ban tip shaphang ka aiñ, ym dei u kwah ban tip shaphang kaei kaba kongsan tam, lane kaba khraw tam, na pdeng jong kine ki aiñ baroh, hynrei u kylli, u buh ïa kane ka jingkylli, tang ban wohnia ïa u Jisu. Tang ban wad daw ïa u Jisu, khnang ba ma ki kin ïoh ban pynrem ïa u. Kane ka dei ka daw jong kane ka jingkylli kaba une u Pharisi u buh ka jingkylli ha khmat u jong u Jisu. Ka jingkylli ka dei kane, ko nonghikai, kano ka hukum kaba khraw tam na ka aiñ? Ko nonghikai, kano ka hukum kaba khraw tam na ka aiñ? Kane ka dei ka jingkylli kaba arsap kaba une u stad aiñ u buh ha khmat jong u Jisu. Bad ngi tip u Jisu ha ka jingstad Blei ka jong u, ha ka jingstad briew ka jong u, u nang ban jubab. U nang ban jubab ïa kane ka jingkylli, bad u tip kaei ka pdeng jong ka jinghikai jong U Blei. Ngi tip ba katkum ka niam Jiw, katkum kata ka jinghikai jong ka Torah kaba ki ong, ki don 638 tylli ki aiñ. Na pdeng kine ki 638, ne 600 tam ki aiñ, kano kaba kongsan tam? Kane ka dei ka jingkylli jong une u stad aiñ. Hynrei u Jisu u jied bad u lum lang ïa baroh kine ki aiñ jong ka Torah, kita ki 600 tylli tam ki aiñ jong ka balang jong ki, jong ka niam Jiw jong ki, u Jisu u pynlong ïa kine ki 600 tang kawei. Tang kawei. Kata ka dei, to ïeit ïa U Blei U Trai jong phi naduh ka dohnud ka jong phi, naduh ka mynsiem ka jong phi, naduh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, naduh ka bor jong phi. Bad kumjuh ruh ïeit ïa u para marjan jong phi kumba phi ïeit ïa lade, kane ka dei kawei ka aiñ kaba kongsan tam, kat kaba khraw tam, kaba u Jisu u la kyllum lang ïa baroh kito ki 638 tylli ki aiñ jong ka niam Jiw. Ko hynmen ko para, ka jingim Khristan jong nga bad jong phi ka sdang ha ka jingïeit. Ka jingim Khristan ka jong nga ka jong phi, ka jingïeit ka dei ka pdeng, bad ka jingïeit ka dei ka jingkut jong ka jingim Khristan ka jong nga jong phi. Ngi hap ban sngewthuh bad ngi hap ban tip ïa kane. Ka jingïeit ka dei ka jingsdang jong ka jingngeit Khristan, jong ka jingim Khristan jong nga bad jong phi. Bad ka jingïeit ka dei ban long ka pdeng jong ka jingim Khristan jong nga bad jong phi. Bad ka jingïeit ka dei ka jingkut jong ka jingim Khristan, jong ka jingngeit Khristan jong nga bad jong phi. Kam dei ka aiñ kano kano ka aiñ ka dei ka pdeng ne ka jingsdang ne ka jingkut, hynrei dei ka jingïeit. Namar ngi tip ba U Blei u long ka jingïeit, U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi kane ka jingïeit. Dei namar kata ka daw, ka jingïeit ka dei ka jingsdang, ka jingïeit ka dei ka pdeng, bad ka jingïeit ka dei ka jingkut jong ka jingim Khristan bad ka jingngeit Khristan jong ngi. Ko hynmen ko para, haba ngi peit ïa ka jingim jong u Jisu, haba wan sha ka pyrthei, u pynurlong ïa kane ka jingïeit jong U Blei lyngba ka jingim jong u ba man la ka sngi. Bad lyngba ka jingim jong u ba man la ka sngi, u ai ïa nga bad ïa phi ïa kane ka jingïeit. Te mynta ka sngi ngi hap ban kylli ha lade, hato shisha ma ngi ngi don ne em kata ka jingïeit Blei naduh ka dohnud jong nga, naduh ka mynsiem ka jong nga, naduh ka tyllong jong ka jingmut jingpyrkhat jong nga, bad na ka bor jong nga baroh? Hato shisha ngi ïeit ne em ïa U Blei? Ïoh lehse ngi lah ban ong, hooid, ma nga ma phi ngi ïeit ïa U Blei, dei namar kata ka daw ngi duwai man ka sngi. Dei namar kata ka daw ngi wan sha ka jingïaseng man ka sngi U Trai, bad bun na ngi, na pdeng jong ngi hangne don kiba wan Mass man ka sngi. Khlem pep ngi ong ngi ïeit. Namar ngi duwai, namar ngi leit sha ka jingïaseng. Bad kumjuh ruh ïoh lehse nga ong ma nga ïeit ïa U Blei namar ba nga pule ïa ka ktien ka jong u. Hato shisha ka jingpule jong nga ïa ka ktien ka jong U Blei? Hato shisha ka jingpule, ka jingsngap jong nga ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingduwai ka jong nga, ka pynlong ïa nga ba ngan ïeit ïa U Blei? Nga hap ban kylli ha lade. Bad lada ma nga nga ong nga ïeit ïa U Blei, lada ngam pat lah ban sngewthuh ïa u para marjan jong nga, ne ngam lah ban ïeit ïa ki para marjan ka jong nga, ngam lah ban map ïa ka jingbakla ka jong ki, ko hynmen ko para, ngim pat ïeit ïa U Blei. Namar U Jisu hi ha ka gospel mynta ka sngi u ong, lada phi ïeit ïa U Blei, phi hap ban pynpaw ïa kata ka jingïeit jong phi ïa U Blei ïa ki para briew. Lada phi ong ba phi ïeit ïa ki para briew jong phi, phi hap ban pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong phi ïa u da kaba phi ïeit ïa U Blei. Thik kane ka jingïeit ïa U Blei bad ka jingïeit ïa ki para briew jong ngi ne ki para marjan jong ngi ki long kum kawei ka pisa. Ka pisa ka don ar liang. Da phi peit ha ka pisa kot ne phi peit ha ka pisa nar kaba ngi ong, ka dei, ka don tang kawei, hynrei ka don ar liang. Kumjuh ruh ka jingïeit Blei jong ngi bad ka jingïeit jong ngi ïa u para marjan ka long tang kawei. Ngim lah ban pynïakhlad ïa kane ka jingïeit. Nga kwah ban buh ha khmat jong phi kine ki jingkylli mynta ka sngi, kum ka jingïapuson jong ngi ïa kane ka jingïeit Blei jong ngi bad ïa ka jingïeit jong ngi ïa ki para marjan. Ïoh lehse na pdeng jong nga bad jong phi ngi ïeit ïa U Blei haduh katta katta, hynrei ngim lah ban pynïapher ïa ka jingïeit jong nga ïa U Blei bad ïa ka jingïeit jong nga ïa ki para briew, ïa ki para marjan jong ngi. Kumba nga ong mynne, baroh ngi ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei bad khlem pep ngi ïeit ïa U Blei, hynrei ka jingïeit Blei jong nga kam myntoi lada ma nga ngam don ka jingïeit ïa ki para briew. Don pat na pdeng jong ngi ngi ïeit ïa ki para briew jong ngi, hynrei ngim lah ban ïeit ïa U Blei. Shisha ka dei ha kane ka rukom. Peit ha ka jingim la jong jong phi, ha ka jingim jong phi ba man la ka sngi. Peit ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi mynta. Kam dei re kum kane, ka dei shisha ko hynmen ko para. Don na pdeng jong ngi, ngi ïeit ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïeit, ngi sngewtynnat ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ngi puson ïa ka ktien ka jong U Blei man ka sngi, ïoh lehse, hynrei ngam khlem im ka jingim ka jong nga katkum kaba ka ktien U Blei ka la kren ha nga. Ngam im ïa ka jingim ka jong nga katkum ka ktien U Blei kaba nga la puson bad kaba nga la sngap. Hato phim pule ïa ka ktien ka jong U Blei man ka sngi? Phi pule. Hynrei hato phi im shisha katkum ka ktien kaba U Blei u la kren ha phi, kaba phi la sngap, kaba phi la puson? Lada nga peit ha ka jingim la jong ko hynmen ko para, duna eh kaba nga im ïa kaei kaba U Blei u la kren ha nga. Bad phi ruh kumjuh nga tharai. Ngi pule, ngi sngap, ngi puson, hynrei ngi khlem im ïa ka jingim jong ngi katkum ka ktien kaba U Blei u la kren. Don pat na pdeng jong ngi ha kane ka imlang ka sahlang jong ngi mynta, ngi kloi ban shakri ïa ka imlang ka sahlang, ngi kloi ban pynpaw kata ka jingshakri jong ngi ïa kiwei. Ngi bun kam ban leit sha rum sha neng ban pynpaw kata ka jingshakri jong ngi ïa ka imlang ka sahlang. Hynrei ngi ngim lah ban ïeit ïa kito kiba don ha syndah jong ngi. Ngim lah ban pynpaw ka jingïeit ka jong ngi ïa u lok ne ïa ka lok ne ïa ki khun ki kti ne ïa ki bahaïing jong ngi. Hato kam dei kaba shisha? Nga baroh shi taïew nga donkam, nga ong ba nga dei u social worker, nga trei na ka bynta ka imlang ka sahlang. Hynrei janmiet haba nga wan ha ïing, nga ïa shoh, nga ïa dat, nga ïa mai bad ka lok jong nga, bad u lok jong nga, bad ki khun ki kti jong nga. Nga don por na ka bynta ka imlang ka sahlang, hynrei ngam don por ban peit na ka bynta ka bha ka miat ki khun ki jong nga. Nga klet noh ïa ki khun ki kti ki jong nga. Hato kim don kum kine ki jait briew hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi mynta? Haba kumta, hato ka jingïeit jong nga ïa U Blei bad ka jingïeit jong nga ïa ki para briew ka long kawei? Kylli ha lade ko hynmen ko para. Kylli ha lade, puson ïa la ka jong ka jingim. Don na pdeng jong ngi, ngi kloi bad ngi long kita ki briew kiba sngewtynnat bad shim khia bha ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada don ba khot ma ïa phi ban leit ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ban leit ai retreat, ne ban leit ai seminar, ne ban leit shim klas ïa kiwei, ngi long kiba kloi bad ngi long kiba nang kiba stad ban hikai ïa kiwei, ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei ha kiwei. Hynrei hato nga im ïa ka jingim ka jong nga katkum kata ka ktien kaba nga la ïalap? Hato nga im ïa la ka jong ka jingim katkum kata ka jinghikai kaba nga hikai ïa kiwei? Phi ki kmie ki kpa, phi sneng phi kraw ïa la ki jong ki khun, phi pyni ïa la ki jong ki khun, phi ong ban leh kumne, ban leh kumtai, ban im ka jingim kaba bha. Hynrei ïa lade, hato phi im ïa kata ka jingim kaba phi hikai ïa ki khun ki jong phi? Kane ka dei kaba ngi hap ban kylli ha kane ka sngi. Ka jinghikai jong phi, ka jingïalap jong phi kam myntoi lada ma phi, lada ma nga ngam im ka jingim jong ngi katkum kata kaba ngi ïalap ne ngi hikai. Ba don na pdeng jong ngi, na pdeng jong ngi ha ka imlang ka sahlang jong ngi, ïoh lehse ma nga, ïoh lehse ma phi, iwei pa iwei hangne, ngi nang bha ban ïadei paralok. Kat shaba nga leit nga nang bha ban ïadei paralok. Tang shisien ïakynduh nga la nang ban ïakren, nga la ïajan ha, nga la ïeit bha bad ki. Baroh ki briew kin sa wan ïa nga namar nga long u briew ba nang ban ïadei paralok bad kiwei. Hynrei haba nga peit pat ka jingim jong nga bad ki bahaïing hasem, haba nga peit pat bad ki para marjan jong nga, hato nga don kata ka jingkloi ban sngewthuh ïa ka jingduna jong ki? Hato nga don kata ka jingkloi ban map haba ki don ka jingbakla? Haba kumne, ko hynmen ko para, ngim pat long kita ki briew kiba ïeit ïa U Blei bad kiba ïeit ïa ki para marjan jong ngi. Ngi dei ban sngewthuh ïa kaei kaba U Jisu u kwah. Lada phi ong ba phi ïeit ïa U Blei, phi dei ban ïeit ïa ki paramarjan jong phi. Ka jingïeit jong phi ïa U Blei lyngba ki jingduwai jong phi, lyngba ka jingshakri jong phi ïa u, lyngba ka jingpule jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei, lyngba ka jingkohnguh jong phi ïa ki hukum jong U Blei, ïa ki hukum ka jong ka balang. Hooid, baroh ngi kloi ban leh ïa kine. Haba ngi leh ïa kine, haba ngi ïeit ïa U Blei, ngi dei ruh ban pynpaw ïa kata ka jingïeit jong ngi ïa U Blei da kaba ngi ïeit ïa ki paramarjan jong ngi. Da kaba ngi kloi ban kner ki kti ki jong ngi haba ki donkam ïa ka jingïarap jong nga. Haba ki donkam ka jingsngewthuh jong nga, ngan sngewthuh ïa ki. Haba ki shitom ki shipa, ngan leit ban don ryngkat bad ki, ngan ai katba nga don. Ngan pynshlur ïa ki, ngan pynshngaiñ ïa ki. Kane ka dei kaba U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin leh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, U Blei u long ka jingïeit. U Blei u dei ka jingsdang jong ka jingïeit. Ka jingïeit ka mih na U Blei, ka wan na U Blei. Dei namar kata ka daw ma ngi ngi dei ban pan na U Blei ïa kane ka jingïeit kaba ngi donkam. Ka jingïeit ka wan na u, lada ngi pan ïa kane ka jingïeit na u, khlem pep ngi ïoh ïa kane ka jingïeit, bad ngi dei ban apply ïa kane ka jingïeit kaba U Blei u la ai ïa ngi ha ki hynmen ki para kiba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ïoh lehse dei ha u lok ne ka lok, ha ki khun ki kti, ne ha para, ha ki paramarjan kiba ngi imlang sahlang hapoh ka shnong ka thaw, bad kumjuh ruh ki briew kiba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Wat lada ngim ithuh ïa ki, wat lada ngim tip ïa ka kyrteng jong ki, wat lada ngim tip ïa ka background jong ki, hynrei ngi dei ban pynpaw ïa kane ka jingïeit kaba U Blei u la ai ha nga bad phi, da ka jingïeit ka jong ngi, da ka jingïarap ka jong ngi, da ka jingkloi jong ngi ban sngewthuh ïa ki. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to ngin ïa duwai, to ngin aiti lade ha U Blei uba dei ka jingsdang jong ka jingïeit, ka tyllong jong ka jingïeit. To ngin khabrip ki khmat mynta, ngin duwai, ngin aiti lade ha U Jisu uba la khot la wer ïa ngi ba ngin donkam kata ka jingïeit ïa U Blei naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka jingmut ka jingpyrkhat, bad naduh ka bor jong nga baroh. Bad ngin pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei lyngba ka jingïeit jong ngi ïa ki parabriew jong ngi.